Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Ka Andrew Posnam jangka College Diamond Jubilee Casino College Shillong kala jam ya kamat ka beningkong ya ka college ka de ka kot ka khya penpau ka principal ka Dr. Gary Ningdo habaya kran sha ulat pathai khubor. Kum ka college ka sin jam ningkong ban pelong ya ki khna puli ki bakot bakhya ban lat ka khuslai bat pelet jingmut ha ki jingpuli. Ka medical health camp ka de ka benta banyatai ya ka banla ban pelong kong san no man kapor. Kumta ha ka junior trailang bat ka National Health Mission NHM Meghalaya ka ne ka program kala long haperthei jong ka junior up ya ki samla puli bat ki nong tray jong ka college ba lapnya da ka internal quality assurance cell IQAC. Ka principal Dr. Gary Ningdo ka laong ba ka ne ka de ka sin ka baningkong ba ka college ka shimkhya ban pelong ya ka jingpuli halor ka kot ka khya da ka rukom ka bapaka. Bat ka balong ru ka badan jingmon ha kini ki Andrew Posnam ladon ka jing angnut bakum kini ki program kendang beteng namar ki ai jingmon toy shibun ya ki samla puli ban imhong ban im ka kot ka khya bat ban khamduna ka jing yai chlei jingmon ong ka Dr. Lingdo. Kum ka college kadon ka rukam perkhat e ka babha kamiat jongki khna puli ban lat ki jingpang jing perkhat ne khuslai ki bashan ha ki jabing jongki. Ladangi la ban beteng man kapor bandon ka jing check ya ka met jongki samla puli bat yo kai pot ka yarap ya ka imlang ka salang ban bha ban rap ka principal. Palat shispa san pongut ki samla puli kilawan shim benta bat yo jing yarap na ki doctor bat ki medical staff ha ka jingpang bapher. La airu ka jing tim halor ka jing penyada ya ka met bat ka jing sngo ka jing yo jing pang na kerukom im ba man na kesngi bat ka jing don kam man check up man na kapor. Ka principal kalapan pauru ka jing sngo ka bakar pang ya ka Department of Political Science PG bat kham tam ya head of department ubala shimkya ban penyaso ya ka Sinod College bat ka NHM Meghalaya. Nga ay kublay kerpang ya ka kinhun doctor bat kinong tray jong katnat ka kot ka kya ki balaya tray lang bat ka college. Ka jingwan jongki ka peni ya ka jingya tray lang ka badan buram bat ka bawan ra shibun ka jing sarong ya ka jingya le jingmut jongi la ban rap ka principal. Kani ka kam ka lalong ka dak ba ka Sinod College ka pet jingay bat ka don ka thong ban pelong ya ka jaka puli ka ba kentup lang ya ka jing puli ka jingnang bat ka bha ka miat jong ki samla puli. Yung naman ka welfare, ka well-being, jong kini ka student community, jong ka college ka jongi. Di ni penlong ka lang ya ka niru, hindi ba siya penlong kung to ka lang na don ka nong rin. Hindi ni penlong ya ka kiamru, namar ba ka don ka nid, ka don ka jing don kam. Namar ki kina ki jongi ha ka ni ka college, kila palat ya ka lai hajar tam. Di ni yo i kipon ba ki health issues, ki ba ni yo i ha ki kan, nakaway ka por siya kaway ka por. Teng-teng ki kina ki tulot, teng-teng ki kalon, teng-teng ki jat ki. Of course, brush ka ni kung ka college ni don kani ka tie up at ka Roberts Hospital. Ka ba ki kina na ki shitam hapo ka campus, tingi siya ra ki siya emergency ward siya tay, ka don ka tie up. Tama long ni kwa hikin ba, ni yo iru ba kani ka problem kini ki kina jong kini ki health issues kini because of lifestyle change. Because of diet, namar kim bam bahaya ka eka bagi deban bam, kim kum bagi deban kila ka jinglong ka jing ka jongki, di kini ki kumani omo ka unhealthy lifestyle habits, di kide ini sotho laga ni council bat ki ni plan bat ki ni sotho ba, kini ki problems actually kide nakabenta kita ki bagi bam kum bagi deban bam, tiak kum bagi deban tiak. Di nakataka ni kuat dan penlong ya kani ka health camp bangin ay ki kata ka jinyarap tang baha ka jo ka poru bangin generate awareness syabhang proper lifestyle proper diet kena bagi kena makin yo ka mek ka phat ka bakot ka bakia dada kamdan ka mek ka phat ka bakot ka bakia kimla ban perform well wat haka studies ru aga di ju ka minta ngatrai kalak pair bahag karukom imle si kajinglong kina sansnem menshwa wat mentaru kalak don chibun ba kita ki changes moh ki bawan kalak banlong because of many reasons
di kawai ke stress pi bangan notice bahagian hapo ke kena ke juk mentah itu ke komlong ke jing hi but kamtam kini ke studies ru ke pressure jong ke studies ru ke kawai ke bawan ra hasibon ha kini ki ke anxieties but kini ki pressure ki stress ki kena di kala penmi sibon ha ki jing nak benta jong ki ru bakin concentrate ha about studies ru di ngatrai ko mga ong medan kawai na ka goal jong ka health camp kalong ba ngin address what ki issues ru de naman is mo tho ba ka jingkot jingkya hi kamdei ka batang ya ka met ka jingkot jingkya ka ka balong holistic ka dan ka connection between ka mental ka emotional ka social ka physical di ka nakata ka daw pindapat ka health camp ko jongi ni address mendek tang ki physical problems ndre ka way na ki component ka bangiwan ra ka health camp ka long ru ka medical health issues ki bakidan ki trained team of counselors ki bawan na ka NHMS ki ban nyarap ki kena ban address ki ni ru kini ki counselors ki baka college kala dan lupa ya bhai tani di la kapto kat ni benta ngila dan bet ki train counselors ki banyarap ki kena bakin sudan hangi gidan ke counseling room ke bagi kena kila bakin avail man kasni ha bagi wan la de ki kwa banya kren bagi counselors kila banle kum tangi da dan da i space ba na ka benta jongki dia berkawai ru ka baar ka college ka practice ka lomba ni dan ka mentorship system mo ka habakha ka bagi nong hikai ki mentor ye ki kena di hamne ha college jongi ke ka mentoring kamne tang na ka benta ka academics ka deiru ba kum kawai na ki yang bagi nong hikai kin la ban khap i tho ba ban so tho kham pha sho kumno ki kena ki long kumno ki man ki jing ki bagi ki ken do khnang ba kadang ti ka one to one on that personal level di ling ba ki mentoring sessions ba ling ba ki mentors ki ba dei na ki nong hikai ki departments baro ngiyo kalat bangin reach out ni kini kena de ladang ni bagi don kam ka jingyarap le selling bag ni mentoring sessions ni bagi don kam ka jingyarap hakal yang ka jingkot jingkia jong ka bedru ni la smut ho ken kum no ban advice ki makin let shiki makin yo ai ka jingyarap ka badon kam de ladang ni smut ho pada ba kani ka health issues ka jongki ka de ka ba long more mental and emotional pada kum mga ong mene ni don ki counselors but ka counseling cell ruah po ka college ka don di ngiale ka balai bangin take care yakin kata ka de ka jingkeli ka babah masmo but ka ban kumbaong na ka clear parang mo siong that will give us food for thought di namar masmo ba kani ka jingdan kam the need of the hour di nang ni syakmat hadian bangila ya yo kum ya kani ka kam ngathai nang ni syakmat kala aktik ya ka jingmut ka jingpakat ka jongi banang ni syakmat din ya le no tharai le say once a month lani kumta shisian arsian ha ka shibenai bale asing in the done not the proper physical checkup lani physical health assessment na ka benta ki kena daki professionals ki bangila bangilia tie up nila banya kanen di publish buat in fact piwan ra ya kata ka piprong ni tai jingmut hangi ru le sikini ki ba kum ka college ni perkhat bah sani nang ne syakmat hawan kata ka de jing shisha ni haka imlang salang ka jongi ni ka bangi yo ni di nakalyang ka college ru ni le hi bangin wan ra ka bala yakini ki aware